step ke bekemen ya pi baro ki Wan Khynnah jong ke balang ho ki badan hang ni we ar bat kumjuh ki tu bapet ni ki yeng ki sem ki jong pi ringkat bat ki kemi ki pa ki jong pi ni sngongo U Blei ba udang ai pat ini sakani kalat bangin yo bangin ngap ke Ktien ke jong u lingba kani ke channel ke YouTube channel jong ke balang bat kerpat ya pi ba pinia penlaj por pinia ngap shi por ke Ktien ke jong Blei ayu ka don ban keren yangi hai ni por men step kum ni bat i dwai ba Blei unang ye kurku yangi unang ye kurku ela ke jong ke balang wat langim yo ban kiu ke yeng ke jong u henrei haki yeng ki sem ki jongi nang ye shit rem ban shakri yo u di menta shwa bangin ya sedang to ngin ya pendem ke jingdwai to khap rip lang ba ro ngin ya dwai try be it ba isne ni ai ngo e me kan rat ba me ai ni ne ka sngi ke ba thamai ku Blei shi bon ku Jisu ke jing sumar ke jong me ngi hakani ka tayo ba ro shi tayo kerpat e me ba menom eno ekani ka program ka bangingin ai hakani ka por try ni IT ki program ba ro nadu ki jingrwai ki Iaroh e me ki jinghikai na ka Ktien ke jong me kan long shisha kan rat ka ba pediang hun na khamat ka khet ke Jingiaseng ke jong me wat eno try ni IT kini ka por ka ba kodor ha me na maru Jisu ngi dwai amen to menta ngin yarwai ke jingrwai ka ba nriu spa nriu na ka kot jingrwai bat kumjuh ru hadin nang ta ngan sakot ye na mesha nong kenri be in pule sedang bat dwai bat kumjuh ru hadin kata sa penbut da ka special number na ki Wan Khynnah jong ke balang Shua bangan duai ngan pule na ki kam jong ki apostle lendang baar dekat baningkong hado saw te onda lapoi kasngi pantakas ki baro kilaya don lang hakawe ka jaka te kindit lawan ka jingsawa na beneng kum kale air ba babe kirthep bat kalapindap ya ka ying baro ka we hakaba kilaya shang bat lapau haki thilit ki bapat penat kum kading te kala shang halor uwe pa uwe naki bat lapendap ye ki baro da umensem bakhot tungina dwai kok pa jingi ubah meneng long ka bukhot ka kerteng ke jong me sa shisen kan try wan bandam hakasla ka jat ka bakhot ka bakentang ke jong me ngi aingo e me kan try ba mela ai ngi kum kini kalat bangin yo man pindan buram ya ka kerteng ka bakhot ke jong me hinre wanum eno kan try jisubi et yangi nga ai shame tang ka buram bat ke jingo Kerkhui ngi uwe pi uwe badan hakani kapor bat map yaki pop keringkang ki jangi bat ngadwai ngapan yaki ni haka kerteng jong utrai bat unang pen jingi u Jesus Christ halakartaru amen. The Father has a plan, though it's hard to see it now. Walking on
not sure which way to go. Stand still and let God move. Standing still, it's hard to do. When you feel you have reached the end, He'll make a way for you. Stand still and let God move. When the enemy surrounds you and the walls are closing in, when the tide is swiftly rising and you wonder where He's been, friend, there never was a moment that His arms weren't reaching out. You can rest assured and be secure. God is moving right now. Stand still and let God move. Standing still is hard to do. When you feel you have reached the end, He'll make a way for you. Stand still and let God move. The answer will come, but only in His time. Stand still and let God move. Tong ai U Blei in Malaysia nong kendri iba la pule sedang bat duai U Blei nong kerku ye pi bat hi jingpule ki jong pi kumjuh ru ye ketu special number ka bangi la yo sngau na ki khon khna jong ka balang kadlong ka jingrwai ka ba dei por bha kham tam ki por ki ba bynta bat ka bangi up ye ke jubab na U Blei ngin kan mau kumbala ruai the answer kabakiki ong ki ruai hang ni the answer will come only in His time in long ki bayai sha bat ki ba shan ya bet ha ke jingalam ke jong U Blei ke jingim ke jongi kani ke Sunday menta kalong ke Sunday ke ba kerpang yangi namar tip bale atau pietim kani ke Sunday menta ke ngi rakhe ka kum ke ai kum ka Pentecost Sunday mo kan mau bahai kata man usnem ngidon kani ka Pentecost Sunday bat kum bangi judan kini ki Sunday ki ba pher bangi rakhe kum ka Christian Home Sunday nang ta pade ki Easter Sunday ndai kani ka Pentecost Sunday ru ngi rakhe ka ha kani ka sni Sunday bat kani ka Pentecost sengap bahamo pi ki heb ba phin kan mau kani ka Pentecost ka day ka Jewish festival lani ka jingle niam jongki Jew mo di kumbalong kini ki Hindus nei ki Hindus ki dan ki ai ki puja nei bagi le ka jingle niam nang ta pada ki Muslims ka Eid nei tingi ru haki Kristen ni dan kani ru ka we kumbalong special bahayangi baka di kani ka sngi Pentecost hakane kani ka sngi Pentecost ja ayu hakatu ka por da habau Jisu laki no shabneng nei hadien bu Jisu laki shabneng ki senran ki la ki don hi kum tu nei bat hakapor bagi syong haka kamra ka bahaneng ha Jerusalem kade haka sngi Pentecost ba U Blei upau bahabneng ule akumno upha ya uai umensim bakot haki senran ki jong u mo pendai I pinpe ikani ka dor hang ne ka banga kebadan hang ni pio em kani hang ni pet kani kadi kini di senran ki badan ha ka tu ka kamera ka bahaneng ha ka ba umensim bakot wan uhiar haki bat nadu kata ka por sengap hang nadu kata ka por umensim bakot udan bat ni ki brio ban le ayu U Blei upha ayu U Blei kupa upha umensim bakot ban hikai ban ya lam yangi haka jingim ke jongi
kat bakum ke Ktien ke jong U Blei. Mo ngini ban kan mau bahai kata. Men sim bokoi wan sa kani ke perthei ban hikai ban ya lam yangi kat bakum ke Ktien ke jong U Blei mo. To menta kan hatu ngio i em yu men sim bokoi. Pio i. Udan hai. Hei usyong. Pitip ni em hei usyong men sim bokoi. Usyong hai haki dok nốt ki jongi kan mau bahai kata ki dok nốt haki men sim ki jongi. Bat kum nungi tip bo men sim bokoi udan hapok jongi. Kum nungi lak ban tip. Sengap bah. Men sim la do men sim bokoi udan hapok jongi. Kapau lingba ki kam ki jongi ki bangi ngile haki jing im ki jongi ki baman kesngi haki yeng ki sem ki jongi haki skul ki jongi. So thua kata kan ke ba umen sim bokoi upau lingba ke jing im ke jongi ke baman laka sngi. Tela dangi puli na ke sithi u Paul ki nong Galatia kala nong kabasan ki dekat ki bakat riu hadu arpusan hang tu pinapek na itu I sub heading hang tu I tho syapang ki ki so ki jong umen sim ki so umen sim ti tong ini pek mentah ki kita ki so ki jong umen sim nginum puli lot ki tu ki dekat borok khoi ini puli tang itu dekat iba arpuar iba kren syapang ki so ki jong umen sim to chance kem puli mo pi tu dekat ke ba arpuar Galatia pek yang tu Galatia kedekot ke baar fuar ke ongkum no atau puli jam Henry usah jong men sim ulong ka jing iet ka jing kemen ka jing sup ka jing syaslam ka jing lesbon ka jing baha ka jing yane ka jing jamnut ka bor halor lade ta ku beli sibon syong nyu I hang ni kini kide ki so ki jong u men sim dei sengap ki so ki jong men sim kat kum ka Ktien ki jong Blei sengap ko kum no kita ki bangi ngila puli nei tu I dekat iba arfuar nei kan ma ban filet cheyeng di phi yeng du ya puli kita bat menta ngini ngakwa bangi ya kren sepang kini ki so ki jong men sim ngino me sim lot baro nei tang khandiat tang sautli kini ladangi ngila ban penpau kini kan long shisha ka jing kurku ka jing em ka jongi bat ya ka yeng ka semhi barok ka wei tong ini pek menta ya kini ki ya kini ki so ki jong men sim to pek ken menta ni ke kini pio ini am nang tu ke kini ka jing e nang ta ka jing kemen ka jing lesbon bat ka jing jamnot dei kini kidei nak kita ki so ki jong men sim ki bangi la puli ke badan hak Ktien ke jong Blei ngini pek tang kini to ngini pek menta atau kini ngila ne mengin penpau nei ha ki yeng ki sem ki jongi ha ka jing adei ke jongi para brio to pek menta ke jing it menta ngi dan ha yeng dei ya dan ha ki yeng ki sem ki jongi ngi dan ki kime ki kpa nang ta pede ki men ki para atau ngi penpau ni em ke jing it ngi it nya me ki atau pi nya mi mei pa ne i tang da yo da pha kat ka ba pha thiet yo bet ne kum no pi nya mi ki me ki pa i nei na ta ki men ki para te kum no pi pen pa ke jing e ki me ki pa jong pi pi pen mau kum no pi pen pa ke jing e da ka ba pi le kum no pi le am no Shulik kedua besar ni mei ngai ye ya pi ti ni ngai ye chi ya pi hanam khale ni mei ngai ye ya pi le am ta pi le akum no pi ko ngo em dei ne em apa pi ye ki me ki ba pi le akum no pi ko ngo e ki nei pi ko ngo pi apa pi ka jing ye hi ka pen pau ki kam ki jong pi kum no pi le nei pi pen pau kata ke jing it ke jong pi da ka ba pi ko ngo ye ki ti nang ta pa de ke jing kemen na pi pet kini ke jing kemen atau pi kemen ne em dan menu-menu bas ngosi hang ni dan menu-menu bas ngosi pi kemen ne em pi ha bangi ong ke jing kemen mdei ban ong ba la bang shu kemen ngi kemen ha kanu ke situation ke bangi ngidon dei ladangi let's say ngi hun ha ka e ke ba ki kime ki pa ki jongi ki laban
ai hangi ndai katakan mdai la dan ka por teng kum ki khna nei lada mio kanu ko bangi kwa dan ko por ni sudiman bro na ki kimi ki pa yo ni kwa kata da mio la le sosi ndai pen pau kata jing ngosi ndai em ha bangi ong ni pen pau ka jing kemen ka ba wan na po ka do nuot ka ba men sim mo ko uhi kai ni ndai kata ka jing kemen ka balong ka bangi kemen ha ki por baro lada ngi mio aru ike bangi ngi kwa ndai ngi hon ngi kemen ndai ngi di ban long kum ta ken nang ta pa de ken ke jing le asbun ha bangi ong bangi le asbun mut kum nuang ngi long ki ba sabun ban ye share nei bangi ye share lang ke ba ngi don la ban le si la ban ki jing bam ki bangi shi ya thiet mo ki chocolates ni ki chips ne kat ka ba phi shi sotanat nei mdi tang kat ta bangi la bangin ye share lang kumenta ngim di ban long ki ba khap nam nem don ni ki ba khap nam teng em kwa ba ban yo eladi shibon la ni ban ai no ikiwei ti sngau kum no ni sngau nai phi nga pha ba la dang adon ikiwei chocolate em long no kum tan ni ban ni ka bangaya sam lang kum tu shipara pha nga buri iswa sapam hi how we ka sien em ha kan dong kan sapam kum tu katam de nei mun sim jong blei wi kai yangi bengin long ki ba sabun ki ba le sabun nei ki ba kloi ban ai ki ba kloi ban yarap nang ta pa de ke gani ka jing jam not dei ka jing jam not atau bo phi baro phi long ni em ki ba jam not phi long ki ba jam not ta ong si ka kham e ni ka ni ting long mla man shu long ha jing long briu kai ni ong ibat ni ti ban shu klem bitar dei ni se ot ka daw i mes hang ni la pe ngala bu lang kini nama ki ya lang ti ki ya lang ka ni ka jing jam not ting ban pen pau ka jing jam not kham jinjar nei tang pher la dom mentali la dam yo ke bakwa la dom shudom bet ndai ten rei mun sim jong lei ui kai ngi habo don hapo ui kai ngi kumno bangin long ki khna ki ba jam not so tho na kata ka daw la dengin pet hang ni to pet kin menta kini pet ka tho ang ni kalong just kalong tang opposite nei ka jing e bat ka jing isi na ta ba jing kemen ka jing sngosi jing le sabun bat ka ni khap nam nei ba ka ni ka jing jam not bat ka jing bitar tingin ya pet ke ni la di atong ilong kum no kham khia ka ni ne khia kin he ne ha ka jing em jing ni kham bon ka bangi le ka nei ting ni sngo kum ba buon kini ti kumle nei dak mot ni kan namar ba lei sengap ha la dengi ni perkhat em ni long tang ki brio U Blei ru so thu jisu ru so thu bangi long kham tam ngi khna ni tang ki khna wan mangi ru ki bala he nei ki bala san ni dak tang shibun ki jing duna nei bat kum no kawan be ti kini nam osoi tan no basian te mo uya tri lang bom kwa ati ngi li kham tam phi ki basmat ban le ki jingiaseng khna man ka san de kum ni li em yo lat ba ti ban yo ban long ye phi bon tan sha u nei ge le bi kat bala kum no ban ba phinum le e kini ba phinum pen pa wi kini nei ti kini ke ya lang dei ban rei phi ban kan mau bhai kani ka we ba man sim u jong play u hi kai u yai hi kai dei bat ni ban kan mau ba ngin sngam namar ting phi os dan ne phi os ngau em ka dan em ka tu ka sur ka ba hapo ati ting de phi le ka nu ko ba bakla phi long guilty ni em nem ju ngau e okay tep stu ha de phi le domino inu em phi domi ye mei ha da kren mo da mai kum nu ni mei da mai mei ani la ai nia u phi ti phi bam ju ngau thu den de hadien de pla yo i kum tu bi mei ni la so si do i balai ken ko ni shukan he chum i ru mo phi te ba ong manu pha kum tu ni ka tu ka jing long aggressive ka jing long ayu ni ka le ti nu sai tan ba sian un ye le bi kum tu ba nong em dei ti manu bas dang kum tar ni sipara ru tu ting da ba ya le kai ni mentali ba shia don sa tang sipara ni hayeng ngi yo ba ya le school ru me yo ni
kenduk paralog na mo marjan marpar mi yo sakut sak kum tu teng ya shrut ya ni teng ya kumian ya bitar ya penpau ha keloi be ban ya bitar nei kini ki bro ki le ni soi tan ya le ban tan ni nei bat ngap ba ka wei ka ba habo men sim ba khoi udan hang ni hapo jongi nei udan hapo ule akum no ndei tangkat tang pek hang ni pek kan ni mo kini ki Ktien hang ni pitep ule akum no men sim ba khoi tang ba hikai uyalam yang ni ndai bangin ni persang kata la ban le gini bangin pen pau gini kisok pada kajuk ka poru hikai yang ni nang tak mendai tang kata upen kenduk upen sengau thu hangi ladang le kanu ke bakla bangin le kumno bangin sengau thu te bangi bakla Betul, bangin sengau thu bangi bakla bat bangin use kini keyword sang ni Ni tang macu sotu, nrei ban ong ayu. I'm sorry. Fi kan ia di kawai kaba umen sim ujong U Blei. U don hapo jongi ukren be hapo jongi. Ada ngi sotu pengila along ni bakla. Ndai upen sotu bat. Ni tang isu sotu haladi ni pen pau ti. Ni pen pau da ka bangi ong kumno. I'm sorry. Ndai ti hato piju ong ni em kini. Piju use em kini keywords. Dapila le kanu ke babakla. Nes ngap ne. Mentala nga tharai la nyar bagi kena ban pendon kami kini ke Ktien I'm sorry. Shubut dapila pen skosi email pa. Let's say pila sotu kain bapila pen skosi yaki. Then rai pila shubut jala ka jelang kimi ki baru la shu ngap la ngap. Kala shu ya back to normal. Biang dei. Then rai Ngidei ban pedon kami kini ke Ktien. Kan mau bah. Mo. Pi ban pedon kami kini ke Ktien. Kan ika long ke Ktien ke koridor bah. Ke ba umen sim ke jong ble uhikai ini. Kan mau ke Ktien ha ba phin ong. Pila phin ong ni mei sibo pila si pila akum bakla ni. Mei I'm sorry. Nei epa I'm sorry. Nei eba. Men mo. Wat iki pararu la dangi ngile bakla. To map no mo wat songi enga akum bakla. Kan ni ke Ktien kan mau bah kan ni ke Ktien ngalak bakla la de pida pen pau nei I'm sorry kalong kum do kalak ban kan nyat no kitu kicing sngau ti it's like kumangi ong ulong kum eraser setiap am eraser untuk bapirap nei kum tu pirap ikitu ka dan kanu kecing bakla hapok kopi fisik le am no fisik erase no nei ngi erase jai pidang you issue ikatu kelakut parnai tapi kan dia ke Ktien I'm sorry kalau kum eraser ubala ban erase no ikatu kan ban pen kuit no ikatu the moment masan ong mapi I'm sorry kala ja no ikatu kikimi kikibak no kisngau hun kaman sim kinong ani ki khun dei pet ngap kisngau thu bagi bakla lani sipara kum ya bakla ini itai ke keren ke lihat ni hak keren lani hak jing ya lek kai kum tu ya dom ya kum ya bakla ngidi ban ong kum no I'm sorry kan mau bah kan ke Ktien kalau ke Ktien ka ba kodor hado kata-kata mo te kan mau kan gini lek tak kini mentah kan mau bah kini kisok ke jong mensim mo kini la dangila ban lek kini kan haying ke jongi ndai mentali bingidon hai ngidon hak ni ka bangi hak ban syong la restrict yang ini bingim la ban mi sini setai ni syong hayeng piyo assignments am hayeng na school piyo ni em hab le em man kesngi hab ban le ndai ni hab ban le ki assignments sebab ha na school ki pha be ngatharai imat ngasngo kumba imat uji suru yang ni hak ni ka lockdown la ni hak ni ka bangi hak ban syong hayeng hasap ukwa ti yang ngiru wasai ni ngi wong to ba pidon hayeng em persyang ban le kini persyang ban le pe kini be practical nei mndi ta mangisu ong ho ngi di bandan ke sim jing e ngi kemen ngi dan bangin su kemen haki por baro kanu ka bangi ngi yo ngin hun nang ta ka jing le asbon bangin ya long ki basbon ani ki ba jam not mndi ta mangisu ong kum ta nei bangin da
practice ni ngin dah le kalau kum le si mentah bang dan haye ngin pen pawi kini kisok ke jong mensim but kenal bahasa ka we ke ikani I'm sorry but you not ikani ka word but kini ki word sang ni mo dai tang per tiak kenal ngatrai ki mi ngaru ngalong kemi ni ngaso thu bahati la di ong da ki khun ki bakla em di ki ong to se ma mi la me ngala bakla I'm sorry ka ka mensim ki kimi ki pa đây cái bao quan là phì cần nào cũng đều mình xem cái tu cái jing lệ trong phì này cái phần bao bộ mình xem u đoàn hấp bó trong phì u hi cày phì u phần cầm đuổi phì cái tu cầm đây kiri ong sorry này kiri ong sorry ba ba phì là phần sầu xí này cái ta tinggal nghe ba u Blei unya rap yang ini kum ki khon ki khna khandiat ngin ya lan man ka por mo man ka sandi kum ni bengi yo kan ka lat khandiat ngin ndi ta mangin shu snap kum ni ngin ya persyang ban le ru mo le sing de kan do biang ha ka wi ka sien pan ngan sekali kan ya pi ngan ong to pi la ya le em kum ni la ya le kat bala ni bat dala dia kan mau ba ngin num la ban le ikini But ni don kamban ne you jing pen kan mau ke jong men si man kapor ne dingin le kum no ngin dwai ken man kapor marwai mdi ban shu ong ban bat email par phia dwai lang ngat tep em menta phia dwai lang ha yeng phia pule ka Ktien ke jong Blei handai yala dia ru shimet ne shaba fin thia ru ne phiki dang step kan mau ong dwai ho Blei ne bo dia rap ba la ban le ini bo men siem ong men siem bo khu bo num pet na ki do anot ki jongi na ma undana po ki do anot dei ki do anot ki men siem ki jongi amar teng dei ha bo men siem bo khu beli ni mi os ngau na ma le si la bun than kan ni ka la khia palat kan ni ka sai chene nei ni pen pau bun sin ni pen pau dak ki ni te men siem ngau si shong shu tia ka do anot ta kadang mi os ngau shu na ma la bun than dak ki ni dei den rei ni le kat balangin ong mình xem bộ khuất trong Blei, shong hapo kita onut kita ni, maka nang ba ngila, man pen pawi kita kisah, hak kijing im kejongi kebaman nak kasi, bat U Blei, kerkui kijing im kejongi nginda mi pat nang ni ne, ngile ciki school kejongi, nginda le ciki kijing tray kijing tak kejongi kumingi kibala he kan, ngila pat ngilong pat dikiberiu kibat hamai, kibala nang pen la nang hikai yangi. Ngila nang yai la ban le ya ke ke ba Ktien ke jong Blei ka hikai di ngangai players ngau thu bhai ke ni ti ta Blei ur khui ngi we pe we bat kumjuh ri ka balang ke jongi na ka benta ke burong ke jong u amen to menta ngila poi shi ka ba wai bat ngai ku Blei ya pi baro ki hep ki barit hỏi kita IWR na ngi hang ni ki baya don hang ni bat kumjuh ru kerpang gitu ki badan ki ye ki sem ki jong pi ai ku Blei pi ba pilai pelat ke por ban sngap shipor ke Ktien ke jong Blei bat kumjuh ru apen pa ke jing sngongu tang ngi kum ni bat kumjuh ru ki we don benta hakaban penbet penbiang ke ni ke program bakan long ke bayat bet hoi kitmen besan ki bedan rengkat bat ngi bat kumjuh ru ki pastor ki jongi idwai bo Blei unang e kerkhui ngi iwe ki khon jong ka balang bat kumjuh ru e ka balang hi baro ka we ba ki por baro ngila ban yai sakhi u nginum man thai la hang kanu ko jaka ka bangi dan nginyai sakhi u bat nginang ei la ban pen paru ya ki so ki jong men sim ka jing im ka jongi temen ta sha bangin wai nginya rwai ka tu ka jingrwai ka basan spa kandai phuwe jingrwai ka basan spa kandai phuwe tuan men sim ba kun hanga jonga tu pen kun parki pop jonga shong sa hapo jonga amen si baku jingkular tu ya se la hapo jonga tu pen shak bor yang baswai
token mentang in your why in your own jingwai try but in say why to go kaba jingi ba ning long bo khoi kerteng jong me Wan Khynnah jong me long common jong me ha khando kumba hapning to ai hingi menta ki jingbam jongi bahala kasi to ma bringi kiring kang jongi kumbangi ru imap ki bele snewingi to at yalam ni jingpen shoiru nei sumai basnew na ba jong me long Khynnah bat kabor bu romru hala karta amen bat ha ka ba wai no to ai ba ka jing it ba ka jong blei bo kupa ka jing ai e ka jong Jesus Christ bo try lembat ka jing slok ka jong men sem bo khoi kini lai ho we U Blei kini shong sa ringkat bat ni ka Jingiaseng khna balang bat kumjuh ru ki ba mani dem ye me satlak jong kani ka perthei na do menta ba do hala karta amen